Kubleshbun, Mr. Chairman, at Shimini Galar, nong Kublay step ya baru ki para member ki bedan rengkat lang kini step. Kejubab halor Jingkylli ke belabu di member Beran Buram kadai Saupun Riu Tylli besar. Syukran Beran Buram, saya ngai Kublay CM di in charge jongka Trade Department. Dengan kuat banbu ke Jingkylli kemene galasai Saupun Riu Tylli. Dengan kuat banbu Jingkylli ke action lashim halor bat kumnor kom ya kan ka jingja. Mr. Shokunor, ban pensyai shushu ya supplementary ke ba i member i labu. Nakini kisau pun Riu Tylli kiba nakaliang jong ke enforcement ke jongi kila alet ban jurep kila lap bon na padeng jongki kila penkhen ya ki an ki kendon kiba labu nakaliang jong ke office akabai dei bat ke jingdon jong ke trading license ke jongki bat kumta terter don na padeng kini kisau pulai Tylli ki bangila ala ban shim ya ki action don ki bangila ayo ban khangru kuman suban rap judge ba i member ini na po Laban tang hapo Laban ru ngilap ba lai Tylli ki don kum kini ki ba ka dorbar hi ringkat bat ke jing trailang bat ki enforcement ki jongi ki lawan changi ki la ai ke jing tho bat ki enforcement ki jongi ki la lek ban jurep hi la ki jong ki khmat ban lap ba kini kindon ya ka trading license but ya kini ki lai Tylli ki dukan la khang no ya ki mentah kini ki don hapo last stop arkli po last stop bat ha kawai pre hapo bro lai Tylli ki don hapo last stop po Oxford Hill hi di kum kita ki luksa ki bangala ban IB member ila ban smok thu ik action ka bangi la shim andai ki don ru ki ba kiwei kuman shu ong no kuman shu ai luksa pi ha ki por ki bangi rang sedang la don shibun ha ka kendram ha ka ba ki la wan ki pun ki party su shangi rengkat bat ka jing trailang bat ki enforcement ki jongi bi ki la ai jing tip ki don South Tylli ki ba ngasukwa ban kedo bangi la shim ya ka action bat bangi la ban le ini ki South Tylli ki dei ki bedai bat travel agencies ki badan hang tei hapo dan kiti kawai kedai ke Siroi Travel Agency, kawai kedai ke Sofaris Travel Agency, Deep Travel Agency, bat ke Royal Travel. Di hadirin bagi alek ban jurep daki officers, hak jingelam jong i superintendent jong ka enforcement, ni layo ban lek ban jurep, hadirin bagi layo ni la seize ya kadukan ke jongki, ni la ai da ka show cause notice, bat hadirin bakimla ban penbiang ni taki kot kisla, ni layo ban khangno ya kini kidukan. Bat om tang bangi khang ya kini kidukan, ni layo ban aino syaki trai muluk ban peniat ya kini ki dukan ki bangila yo ban khang di kawai pat ka ban shu ban rap kalong ba hakini ki kindiat banai ki beladap kala don ke jingki win ka ba syirkai ba ha ka bai dei bat kawai ka company ka ba wan ba persyang ban play hang ni apa ka jurisdiction ka jongi claim ka trading license bat hadin bing yo jingtip ya kata ka company ni pha ki enforcement ki jongi bat hadin bekimla ban penbiang ki kot kisla tingi yo ban khang ya ke company but mentah ke company kam don shu but ya kata company kumangong ka dei ka blanket company namar ba hadin ba ka mi ke company kala kumashu ong dakin pareng blatantly kala misuse ya ka power ke jongka namar ba ka yo tang na ka NOC na ka dor bar snong andai hadin bangila pet ila kmi but hadin bakila wan mi sa ki grocery association kaleng ke ka sorba ka jongi but hadin bakila ya batai pensol thu yang i katnu ke jing du nong la ka don ke blanket company ngila yo ban khang no si sundon ya kani ka blanket company tinganget kata ka jumap ka jonga kan long satisfactory member ba bu ikani ka Jingkylli di hakabai dei bat kini ki Saupun Riu Tylli kini ki actions ki bangila yo ban shim andai kidang don ru ki bang sa pending ka bangidang ailat nani ki bangidang wat ki kot kisla nani bangidang nya ban pet bola ki don ki kot kisla ki babiang shwa bangin shim ya kanu ka action nang ni syahmat Kublay ya ka jubab ka ba saya laliang CM na squad banbu sekawi ke Jingkylli hatu kadon ne em ka jingyai lenti jo ka enforcement ban check badai menta katkum ka jing yo jing ujor what hapo ki ying briu kilasang banbu gudam kem da jingtip jong ka council ne jong ka trade department Syukur berom sa sisien ban jubab ya ka Jingkylli ka ba i member ila bo ka enforcement wing ka jongi kat ka bakala bakan le lani ban tray ya kam kala tray but kidon ki reports na kapor ki wan ban ai shani ti ban juba ba ya ka Jingkylli ka baila bu na kaliang jong ka enforcement ka jongi ki let pat ki persyang ban wat yo don kum kita ki leakages na ni ki loopholes ki bangila ban ong mo
hak abai dai bat kajing pentrai claim trading license ya kini ki non tribals ki ba wan mentrai hani jaka ka jongi andrai nakaliang jong ke enforcement hadu menta ka bangayo jingtep nakapor syakapor kilet nakawai jaka syakawai jaka amar bakidon ki enforcement ki jongi ki ba in charge haki babun ki jaka dikitu ki in charge singkat bat ki nong trai ki jongki kilet nakawai jaka syakawai jaka ban check nani ban jurep nani ban pej yo don kum kita kiba i members kiba bu ini ka house babu ini Jingkylli hani ka house ikeli dina kalian ka jonga na kalian ka enforcement wing ki julet na kapor syakapor ban yo ban check lada don ne em kum kita kiba i member ila bu ikata ka Jingkylli Syukron buram ai khoblei sisin ECM badah kane kapor ngakwa ban tip ne lesingan bu biang skawi ka Jingkylli ba kadon ne em ka jing pentip lem Syaki dor barsnong da kadon kano kajing lek check license haki thain ki bahap haki dor barsnong ki baper Syukron buram kejuba halor ka Jingkylli ka ba i member ila bu na kalian jong ka enforcement wing ka jongi kidan ki kap ki ba ki hap ban shim ya ka jing trelang jong ka dor barsnong di lada ka longgum kata ki ju pentip ki dor barsnong hendai babon ki kap ki Pyndep ya ka duty ka bala ban shet halor jongki ti hababun ki kep ki lek na ka pasti jongki na ka bor ke ikhtiar ka bala ai halor jongki ban Pyndep ka kam andai kum bangaong ipi ki don pada ki dor barsnong pada ki bakwa ban ya trilang bat ke enforcement ke jongi don na peng jongki ki ba ai jingtip yangi ba lada piwan ban check ekisnong ke jongi sofa Pyndep lem yangi kanang bangin yo bangin ya letlang bat ke enforcement andai hababun ki kep hi ki enforcement wing ki jongi ki julek daladi hi ban Pyndep ya ka kamram ka bala ban shet halor jongki